Kanigadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Yo thamai armut kibrio henin ka sngi ya COVID-19 ha Meghalaya kiu ka jingdan ki badang sha sumar na kanika jingpang sha ka arpu prangut. Kiu ka jingdan ki bakot na COVID-19 hakari India barok away sha ka hendriu pau point nyaw na ka shispa. Bat lasdang ya ka jing rakhe ya ka be din klam henin ka sngi ha jowai. Ki khubor ki babnya ha Meghalaya sa armut kibrio ki layo thamma ya COVID-19 henin ka sngi bat kani ka lapan kiu ya ka jingdan kibrio ki badang hab ban sumar na kani ka jingpang sha ka arpu prangut. Ya kani ka khubor balayo lom lingba ka kerwa menteri rangba Conrad K Sangma kabala pelait lingba ka Twitter. Layathu ba uway ni kini arngut uday usipai BSF ubadan ha Shillong East Khasi Hills kadba iway pat iday ibadang wan pai na Bihar sha umroy bat menta idang don ha kajing syong pen kerpang nyaladi. Kumta bakhain lang ya baro hadu menta nyaw po arngut kibrio kilayo ya kajing pang COVID-19 ha kajala ha kaba arpo prangut kidang sha sumar saw pulay ngut kilakot bat iway ilaklat no. Hakaway pat kalyang layathu baya ka korpiu met hakajala baro kaway andang yay beteng hakabala penjari korpiu nadu kapor shiphaw bajimen met hadu kapor san bajimen step. Ka sarkar India kalapan bena henin kasngi baha bakhain lang ya baro don kumba saulak khandai hajar prapulay ngut kibrio kibalakot na COVID-19 hakari baro kaway. Bat kumta ka jingdon jong kibakot na kanika jingpang kalakot siya ka hendriu pau point nyaw na kashispa. Letho shu batang haki arpusaw kunta baladep kat saw hajar praspa sanpon hendriu ngut kibrio kilakot na COVID-19. Hakabe day ba ka jingdon jong kibrio kibakot na COVID-19 haki jilla bat Union Territory hakari kibawana ka kardan ba ningkong hadu basan kilong ka Chandigarh, Ladakh, Uttarakhand, Chhattisgarh bat Rajasthan hakaba ka jingdon kibakot na kanika jingpang kalapalat ya ka praphaw na ka shispa. Kibor kibaday pe ya ka kot ka khya ha Meghalaya hadien ba kilayo jingtip ba kaladon ka jingkhie ka pre penhiar hasnong musto East Khasi Hills kilaong ba kanika long ka ai ka ba ma bat ka baday ban le ai kirki palat san phongut kibrio nasnong musto so sarat ichamati bat terna kibahab hapo ka sora civil subdivision kilayo ya ka pang pre penhiar ya thu ka khubor balayo lum henin ka singi. Dr. Amazing Lin Kharjana ibape ya ka Light Conso Primary Health Care Center PHC iliathu ba ladan khatway ngut kinong pang pre penhiar ki balawan sha kanika PHC iliathu ru ba khat khandai ngut kinong pang kidon ha sora CHC patsan ngut ki pat kidon ha Ishamati PHC iliathu shu ba ilayo jingtip ha ka laiterik menta ubnai bakaladon ka jingkiyo kinong pang pre penhiar khamtam ha pedang ki khana ret bat henden ka sngi ladon ru ki balahe ki balayo ya kanika jingpang UDMHO ka East Khasi Hills Dr. Manoj Basayamot ringkat kiway pat ki officer kila let shamusto bat shim ki nong muna lani ki sample jong ka ban test ya ka di khnang ban pentik na lakani ka pre penhiar ka dai nakadaw jong ka yakini ki nong muna lani ki sample la pha sha Pasteur Institute Shillong bat ya ka report dang up hadu menta kalong ka man na ka jing shlai ha Assam kala khambyang menta ka khubor sarkar kaya thu ba ka kabal shlei kalas dang ngat habun ki jaka nalor kani le thu ru badang don kumba shiphaw lak ngot ki brio hakikat pratali ki district jong kani ka jilla ki badang shakta na katai ka jing shlei bad don hendriu hajar ngot ai ki lanot ki bala hab ban sa haki hendriu phonyaw tali ki jaka shongre shipor balapan khre daka sarkar Assam kani ka dai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Kajing rakhe ya ka be din khlam ka balong ka le nyam le rukam bala ju rakhe shisen chisnam harilum jaintia pan be ya ka khlam kalas dang hanin ka singi hajowai West Jaintia Hills Kajing thumu jong ka ne ka jing le nyam kala long ka bakit jing not bha menta usnam haba upai ben rio ha ka perthai baro ka wai ulasha len shop ha ka khlam COVID-19 Kasen right ka thu ba ya ka be din khlam menta usnam an rakhe da ka babut iki kendon ka koi ka khya bala bot da ka sarkar ringkat ki jing tha jong ka World Health Organization katkom ka jing thu jong president ka sen right uba OR chalam ka jing rakhe ya ka be din khlam menta usnam kan long ha ka mensim ha Nagaland arpon nyongot kibrio kilayo thamma ya COVID-19 henin kasngi bat kani kalapan kiyo ya kajingdan jong baro kibalayo ya kani kajingpang ha kani kajilla syaka sanspa khandai phongun
Menteri ka koi ka khia ka Nagaland US pang New Pom ula pelat ya ka kerwo leng ba ka Twitter hanin ka step hakaba ula ong bana pedang ki shis pa san po sautali ki nong munala ni ki sample ki bela test khat san ngot ki long positive. Na pedang kini ki khat san ngot khat ar ngot ki dei na di Bapur bat mar iwe idei na zon hebeto mokok chong bat Kohima. Hadian kane la yo khubal biang hakapor janmiet baladon sa khat ar ngot ki bela yo ya kani ka jingpang. Kumta baro ke belayo thamai ya COVID-19 hinin kasngi kilong arpo hinyongut. Napdeng kisan spa hinyopo prangut ke belayo ekani ka jingpang hakani ka jilla lai spa san pongut kidai ke bedang sha sumar bat aspa arpo prangut kilakon. Ha Assam ka jingdon ki briek belayo ya COVID-19 kala nangkiu hakaba khambun naki kidai ki bana Guwahati. Menteri ka koi ka khia kani ka jilla Dr. Himanta Biswa Sarma ulia thu baladan hadu news pa lai pusan ngut ki briek belayo thamai kani ka jingpang henin ka singi napdeng kine sanspa sanphu ar ngut ki dai ki ba na Guwahati kumta ka jingdan jong baro ki belayo ya COVID-19 ha Assam hadu menta ka long khatwei hajar news pa lai pho hunriu ngut but don nris pa khandai pho ngut ki belayo ya ka jingkoi henin ka singi. Ha Arunachal Pradesh kumbah nyongut kibriyo kila yo thamai o COVID-19 henen kasngi bat kani kala penkiyo ya kajingdon kibla yo ya kani kajingpang syaka aspa san phokhandai ngut ya thu u officer rangba katnat ka koi kakhia jong kani kajilla baro kini kibla yo thamai kidai kibadang sa penker pangelade haki isolation center hadin bekilawan pai na shabar jilla ya thu state surveillance officer u Dr. L Jampa. Napdeng kini ki aspa san phokhandai ngut shispa prapu ar ngut kidai ki bedang don haka jing sumar nyo phun ru ngut kilakot but iwei ila khlat no Kaseng Congress kebalong kalyang persha ha Meghalaya kalapen pau ya ka jing snokhya halor ka jing kiu konsan ki nong pang COVID-19 haka jilla but kalakan tu ya kalyang senshar ban pet bha but khanglat ya kani ka jing pur stat kani ka jing pang Hakabekran ba kinong pathay khubor unong yalam ka seng Congress uba HM Shangpliang ulaong bakaladon ka jingkiu kunsan haka jingdon ki bayo ya ka jingpang COVID-19 haka jilla bat kani ka long ka ay ka bapen khuslai ulaong shushu batang khandiat singi menshwa ka jilla kaladon tang saungut ki brio ki basha sumar na kani ka jingpang hanrai mentapat kala kiu kunsan khamtam hapdeng ki sipai BSF kat hadu baka jingdon ki badang sa sumar mentana kani ka jingpang haka jilla kala kiu shaka arpu prangut USS Deswal ubalong ukli jong ka kanhon sipai Indo-Tibetan Border Police Oleh thu baka jingle jingo jong Menteri Rangba Du Narendra Modi ki sipai ki bayang banda ya uput kari haladak kala aimen CM shikat dei ki sipai ki badon hakatai ka jaka haka bay kran ba kinong pathay khubor hadian ka wai ka jingyalang ha New Delhi u Deswal ula ong ba ki sipai ya dari kilayo mensim bha menta bat kilong ki bla kloy ban pha ya la ka jing em na ka benta la kari kumba julong nadu ki por ki ba menshwa ban penkot ya ka khubor sa shisien pat ki mat ki ba kongsan Yo thamai arngot ki brio hinen ka sngi ya COVID-19 ha Meghalaya kiyo ka jingdon ki bedang sha sumar na kani ka jingpang shaka arpu prangot kiyo ka jingdon ki bakwat na COVID-19 ha kari India shaka hnriu po point nyaw na ka shispa batlas dang ya ka jingrakhe ya ka be din klam hinen ka sngi ha jowai bat katung ila poy shaka bakot jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por prabaje ni so ba ka Delhi station na ka benta ka khubor ka tin hindi ka ban bot pat ka khubor ka tin pareng ha ka por prash teng kani ka dai ka All India Radio Shillong